ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi ta ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong. Katanat penroy sor jong ke sorkar jelah hadu menta kadang yai peteng banwat ya ke jaka the nyut bathamai ne ke benta ki snong ki badan syabar jong ke snong maulai hadin baka jaka the nyut ke badan ha marten kum bakalong menta kala slei syabapalat bad wanra aru ya ke jingsma iutung ke bajur hadu kata-kata haki snong ki badan markap bad kene ke jaka the nyut. Kani ke jing penstat jong katanat penroy sor ke sorkar jela kalong hadin baka seng samla maulai pelun dangshen kala khang tala ya ke kerdop jong ke jaka the nyot marten hadin balalap baki don ki kali the nyot nado West Gentia Hills banari boy district ki balalai the ya ki jabo jaban marten. Hakabe dei bat kani UMLE jong ke maulai constituency uba proses di Saukmi ulara ru ya kani gamat hapo ka yeng dorba thawan jong ke jela kenang baka sorkar jela kan dup shimkhia halor kani ka kam hadin bakila don ki snong ki bala terwa ban ajaka shaka sorkar na ka benta ban penlong ya ka jaka the nyut ka bethamai de hakabadi bagi isu je Martin ngajong ngade gawai naduk bang shimti hakani ka teng bemeta arja ka phra haduk kani singi metahi mala ka session ngajibu baje kani ka yak isu ka bade jong ka Martin de namar kumno bikmat ngasu bahaya ka jinge ya ka jing jenjar ka jing sitam bat ka banga long konsen ba khamtam ya ka bade ha ka ba namta ka jing ko jikhya kata kari khamusan e jiko jikhya bakan marba kani ka jing sma ka bami nang thena po Martin kala bang kata na magdon ki brio ki batri po Martin ki don ki brio ki basyong marjan hang tu jong ka Martin bat kum ju wadang turu kani kan air ka ba kani kan air jabo kum tu kalong ba kala sapriang hagi benta jong ka mulai bat kum ju chudu stage po jong ka motor mokro machine wat po nehu di nakalian juga sukhiam ha baka jing sukhia jong asyusyu ka hakabede bat kani ka bat kani ka jabo ka ba mi nang thina po Martin pi kani ko bumi nang thina Martin katu jebok ba jebok ba katu ti mde ba jebok ka ba ma kalong ba katu kalong kum ka long kum ka katu kalong ka bi katu nang tu ba jar nang tu kali mata kalong si sepo dam de ba ngatieng kalau ba katu ka jebok dan dalam ong ka bi nang tu kan tur si sepo dam sai pede kalong ba ngatieng kalau kata kalong nak banta jong kisim kido hamtam gidok ha dok penat di kemangan sukhia bah dok kan kala kalong kabi kala peniap kalong nak bataki dok ha dok penat bar kumju nam taki sim gidok bar kuiwe di hak badi begini isu jong kemulahi de to nak kaliang jong ni nak kaliang jong minister jong urban di mani lokot yang arengkat bagi nong bagi semula jumlah pelun bagi rang ba snong waktu nabar bagi we bani keren hang tepo sekretariat hak bade bakumnu ko hanur kom banle ndaka banta ban bengno amanta ya katheka jakat nyut nang thina po na Martin di hak bade bagani ke banta ban pen pau ya ka jilong sincere jong komno bihmat de kam junga kamdi tabangan kam junga kamdi tu omot mi ko khobor ban ken po media berkambusan ya kipai ba jong mulai kada jit dengan kom bihmat jong mulai kana ban krani isu jong mulai ningkong ba jong jela hi borok kowe dik isu bina khmat hak bade Martin di hak bade Martin kai ka ban nak dengan junga ban flop ya kai ka balai kren batu minister rengkat ba nakaliang jong ton jong semula pelun rengkat birang ba snang ban flop kai ka action nak yang sarkar de menta kai ka baja kalong ba hak ni kenti menta kemudian dak we nakaliang jong correspondent menta kala habade ba kai ka benta jong aku mikmat hak ni ka dorbar sentai kai ka benta jong phi ba phin persngau cha ka sarkar hak bade ba jinge jong ti ka Martin de nakaliang jong ahi ngalabu ya jingkli ya minister bari urban affairs department ban kli yu hato ka demo ka basisya ban nakaliang sarkar kan perkria no ya ketika Martin nak tiga jaka syakwi pada jaka kajibab jong minister urban affairs ong ban nakaliang sarkar hi ka don ka jingtmu ban perkria no ya ketika Martin syakwi pada ki benta ka sarkar kadang jit kadang wat cakah di nalo nang ta ngala keliru yu kalong ba kanutuli ki jaka otuli ki jaka ka ban nakaliang jong sarkar
kalau wan page wan khmi ane ka don jimut ban kelai kan landfill dan ban pelai ban kelai saka ka jika tenyut de ha ka jubab ju da batang ni ka long ba kombolong matahi kidan bon ka ki brio ki bala terwa kidan ki brio ki la abnong ki trai jaka dan bon ki trai jaka ki bala off oil dia banda kali yang juki ka long ba ki long ready ban ai sarkar kalau pan kelai kita ki sukar landfill dan ki jaka tenyut di nang ta kasi yung anak clear na habade yung anak kaliang jo minister ong ba hakabade ba kanu ka sarkar kalabu pisa lan ka jud step at hit jaka de nakaliang jo hiu ba ka de ba kong jud step kado bat hit jaka nakaliang jo ong ba to ba mata hingi panong ban ong kala susah sya kumto ndai ka koi ka banta ka bala klisha yo minister nakaliang jo kanu kan simpor Kanu kan simpor ya kaban perkeriaan no ya ketika Martin sebagai benta bang sarkar kan jin kemungkinan ki garbage dumping ground banda kali yang juga hi ong kat bala ding số syai bang số syai hang ni bang sarkar hi ka kelarai ya kaban perkeriaan no ya ketika juga senyut nang thin po na badon menta ne Martin pat sewi pada ki benta ka jingger pat na kali yang jonga ya ka sarkar kumba kala jubab mata kumba jubab hakne jingkri makli manga kwa bangan sides bat nakale juga hi nganang bodin ya kani bat ngim kwa lak nu bakadan mata ka jing pher jimut hapdeng jong yi kinong bonglai bat kumju long bat sarkar kumba nakale jong minister jong urban affairs dala dia hi lawan page ya ketika dumping ground hang thia pematen rangkat jelon nakal yang jong sama rangkat bat nga bat kibe bat kumjuru ai ga isran ba nari u weng ya kani bat ngis kamun bat ya tien kembala kular nam ta ka jingbit nam ta ka jingbiang jong pai ba jengim kwa ba kumtu berkumba ka jing ya kumba ka jing pher jimut nakal yang jong thia po jawai hapo jawai ngal i ba ga bejah pai ba hadim ba nakal yang sarkar kam sim khiai ka ban bu ya ka jaga bakapang thanjut bagi pai ba le thanjut ka long hapo jong office jong deputy commissioner tengim kwa ba long ta te jingger pat na ka jonga dong kam sim serius tengangan budin hi kani bat ngai scam kalong ba ngai scam ba kani ka de menlong kam nam ta ka jingbit nam ta ka jingbiang ka bade jong ka jingbit jingbiang ka bade ka long jong pai no snong la ka de jong mulai ba jong slong ba ki snong barjan tingin hap stup hang ni ha ka bade ba the Martin kiba tanyut na Martin umde tangi no mulai kemde tangi no ba no slong kalong ba kapat au slong ba ki bija bajan ki dong le tanyut ang sia ba Martin ti kambot ko jing ketika long sya ka we jaka kapal ai ni skri ba krau na ka batagi pai no snong par kumjur na ka dagi pai no snong ba kumjur jo ya ka jelahi ba ko we de community ba ka sarkar ngong kumang juong ba na kinong mulai kila ya sya da ka post nem palat ka post nem le sya ban tanyut ang thia po Martin bat skom ha ka jingker pat na kaleng junga ya ka sarkar ka long ban weng do kham kloin ka jingbit jingbiang jing pai ba bat kham tamru i ha gini ski mata na kaleng jong babon ki pai ba jong ka jelahi ba koi ran ki articles kilomi ya ka por pher ka ban na kaleng jong ki ka long ba ka bangil ong i basngosi ban na kaleng jong ka jela jingi ka priang subhai ki turis kamot na kal air ka basma utung hajaka bangin pediang ya ki toris jongi dakal air dak bakhoj ka basuba ka basubang handreng ngi pediang subha toris nabar daka kal air ka bas new bakal air ba jabo ti probro gel tho te community ba sarkar kan long serious pada ngai scam hi bar ka spoi ka por ka long ban sai sin pada ki nong mula jingi khamtam ba pai ba ka ba nang tai na ka por sport kin yo mata ya ka kin yo ban remasiem ya kal air ka ba khoj di hak ni po mata ngakwa kalau peni kana mangin sosial ba nak dia hang ni mata kan ni ni mata hang ni bedai pi hang ni ka dong ka jing tho hang ni ka ban nak dia juga mala bu kalong ya ka jingkeli yang minister kani ka jingkeli ka jonga kani ka jubab nak dia minister bat nak dia sarkar hi ka long tikna ban weng bat ka ba ka sarkar ka milti ka por de community ba ka nak dia ka sarkar hi ka sim serious komba nak dia juga kala kular ngon ga juga kom ga jingkeli ga jonga maka jubab nakaliang jong urban affairs department lang ba minister lo ba nakaliang jong ihi lakan syai kalong ba kidon gini gibriu ki ba terwai la dia kidon gibriu ba kidon ki trai jaka la tho kalong syok urban affairs department ba nakaliang ga jongka kalong la don pa keteng par kadum go information ba yo pangahi kalong ba kini gibriu hi kala alit ban sorbi mata ban pej kano ga jaka biang bar kom justu hi dan bon ha ke ba terwa
kiblat terwai kan ya kan dika kiblat terwai ban ajaka sarkar nam pelong ya kan dika jakat hanyut marka jingger pat jongahi kan jong negoi nak por gi pai ba au sabha skop ha ya pai ba irap lem ya gitu gi bede shabar jong mulai au pet nak lian mulai ngila sim yo kot tua pak kadai kebentar ping unikit ya ba lem pat ong ba wadai perkhat nak kebentar simet dai perkhat nak kebentar jingbit jingpiang jong pai ba baro Hakabadi bat ke mpi hakabadi bat kini biomedical waste kabaka sarkar hi karabu ang tim bat kumbaka long matahi ke de basya lokam terekam te community ke ngi community ke long ya kini ka plan ke bat mai baka jaga bat mai bat ke sarkar ngi skam ke leng ba ke iga belajar hang tiap pematen kan long kum mata kum ka kan nuksa nam ta ka jong sarkar kan hab ban lep ha kan benemi kan nu pada ka kamu ka jingut nak yang jing pai ba ki ba syong hak tu jaka ki ban ai jaka thamai